Manson Taba, Carbinson Taba, Abigail Taba, na bynta ka jinglaitluid, duwai. Ngi duwai ruh na ka bynta Wandaris Karbani Ipang i shitom ha hospital. Jingrwai Sdang Mass Bakhuid nombar 336. Sha duwar U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sha duwar U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad U Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwar U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka step, na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh kaba ngi thrang ha ka jingim jong ngi. Ngi nang ïai bteng na ka bynta baroh kita ki shi kurim kumba 22 ngut kiba la ai ïa ka kyrteng ban shim bynta ha ka retreat jong ki, ki shi kurim bym pat ïohkut. Ngi duwai na ka bynta ka jingangnud jong ki kaba ki wan shim bynta ha ka retreat. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki program kaba ngi don, ba ka bor Jisu kan nang seisoh halor jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka jingtei ka ïingmane Divine Mercy, jingisynei jingblei, ba baroh kiba ïarap sbun mynsiem kin nang ïoh jingai ka jingkyrkhu katba nang pyndep ïa kane ka ïingmane. Ha kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh shipor ban duwai na ka bynta ki pop ki sang jong ngi baroh, ba ngin dup laitluid. Ngi ïohsngew na ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, haba la shah sympat, haba la shah lehbeiñ ïa ki apostol namar ba ki ïalap ïa U Khrist, ki la kmen haduh katta katta ha ka dohnud, namar ki la ïoh lad ban shah shitom na ka bynta U Khrist. Bunsien ko hynmen ko para, na ka bynta U Khrist ngi dei ban long ba kloi ban shah shitom. Lehse ka lah ban long ïa ka jingïaleh jong ngi pyrshah ïa ka pop. Haba wan ka jingtynjuh ka jingpynshoi ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban shah shitom ha ka ban kiar na ka pop. Lehse ka don ka jingeh ban ïaleh pyrshah ïa ka pop kaba wan na ki briew, na kane ka jinglong jong ka pyrthei. To ngin nang pan map na U Jisu na ka bynta ki por baroh ngim shym la ïaleh pyrshah ïa ka pop. Ïa ki por ngi la kohnguh, ngi la pynsngewbha ïa lade. Ba ka bor Jisu kan nang sait kut ïa ngi, ba ngi kloi ruh ban kmen ryngkat bad U Jisu ban shah shitom lang bad u. Jisu ba ïeit, map ïa ki pop jong ngi, sait kut ïa ngi. Ai bor ïa ngi ba ngin dup ïaleh barabor pyrshah ïa ka pop, ba ngin ym kohnguh ïa ka jingsniew, ba ngin kohnguh ïa me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu kaba ngi la buh ha khmat Jisu. Duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ki briew kiba jynjar ha ka jingim jong ki. Ngi duwai na ka bynta ka retreat jong ki shi kurim bym don khun. Baroh kiba ai kyrteng, ai Jisu nang pynshlei ïa ki da ka jingai kyrpang na bneng. Katba ki wan shim bynta ha ka retreat ha ka taïew ban wan. Ngi duwai ruh na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ko Blei, ko jingkyrmen bad ko jingshai ba sngur jong ki dohnud, ngi kyrpad rit ïa me, to ktah ïa ki dohnud jong ngi, ba ngin lah ban tyrwa ha me ïa ka jingduwai kaba bit dor, bad ban ai nam ïa me barabor, da kaba pynbna dei hok ïa ka jingïaroh ïa me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol. Ha kito ki sngi, uwei u Pharisi hapoh ka dorbar, uba kyrteng u Gamaliel, u nonghikai jong ka aiñ, ïa uba la burom da baroh ki briew, u la ïeng bad u la hukum ba yn pynmih ïa ki apostol shabar na ka bynta khyndiat por. Nangta u la ong ha ki, Ko rangbah Israel, to da sumar ïa kata kaba phi mut ban leh ïa kine ki briew. Dang shen eh la paw u Theudas, uba la kop ba u long u kynja bakhraw. Bad la don ki briew kumba 400 ngut kiba la bud ïa u. Hynrei u la shah pynïap, bad baroh kiba bud ïa u ki la shah beh krat, bad ki la shu pulom ei. Hadien jong u la mih sa u Judas nong Galilea, ha ka por khana Samaria, bad u la ïoh nongbud shibun. Hynrei ma u ruh u la shah pynïap, bad baroh kiba la bud ïa u ki la shah pynsaphriang. Bad ha kane ka khep ba mynta nga ong ha phi, kiar noh na kine ki briew bad ïeh ïa ki kumto. Namar lada kane ka jingthmu lane ka kam ka long ka jong ki briew, kan jah lyngngaid hi. Hynrei lada ka long ka jong U Blei, phin ym jop ïa ki da lei lei. Ïoh yn shym pynban ba phi ïaleh pyrshah ïa U Blei. Te ki la sngap ïa ka jingai jingmut jong u, bad ynda ki la khot shapoh ïa ki apostol, ki la sympat ïa ki, bad ki la bidong ïa ki ba kim dei ban kren shuh lano lano ha ka kyrteng U Jisu, bad ki la pyllait noh ïa ki. Ki apostol ki la mih na ka dorbar, ki da sngewkmen naba la ñiew ïa ki kiba bit ban shah jah burom na ka bynta kata ka kyrteng. Bad man la ka sngi ha ka templ bad ha ki thliew ïing kim shym la sangeh ban hikai bad ban ïalap ïa U Jisu kum uta U Khrist. Ka ktien jong U Trai. Sngew ïa U Blei. Salm 27 nombar 705. 705. U Trai u long jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga. Jingshai bad jingpynim jong nga, U Trai ïano ngan tieng. U Trai u long ka bor jong nga, ïa kyrshan na kiba ïap, ko isynei ïa ngi, ko sim jingjop. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la leit sha shiliang ka duriaw Galilia, ne ka duriaw Tiberias. Bad u paidbah babun u la bud ïa u, namar ba ki la ïohi ïa ki dak ki shin kiba u la leh ha kito kiba pang ba shitom. U Jisu u la kiew halor u lum, bad u la shong hangta bad la ki synran. Te ka Paska, ka jingkhawai jong ki Jiw, ka la jan. Nangta u la khmih ïa la ki khmat, bad haba u la ïohi ïa u paid bylliñ uba ïawan sha u, u Jisu u la ong ha u Philip, Naei ngi lah ban thied u pud, khnang ba kine ki briew kin dup ïa u bam? U la ong ïa kane ban tynjuh ïa u, namar ma u u la tip lypa kumno un leh. U Philip u la jubab ïa u, 200 denar kan ym dap satia ban thied pud ha uwei pa uwei un ïoh mar khyndiat khyndiat. Uwei na ki synran jong u, u Andreas, u para u Simon Petros, u la ong ha u, U don uwei u khynnah hangne uba don san tylli ki pud barli bad ar tylli ki dohkha. Hynrei kine kin long aïu hapdeng katne katne? U Jisu u la ong, Phah shong ïa ki briew. La don shibun u plang ha kata ka jaka. Kumta ki rangbah rangbah ki la ïa shong hangta, ki la ïa don kumba 5000 ngut. Te u Jisu u la shim ïa kita ki pud, bad ynda u la dep ainguh, u la sam ïa ki ha kita kiba shong, u la leh kumjuh ïa ki dohkha, katba ki kwah. Bad ynda ki la ïa bam haban da kdang, u la ong ha la ki synran, Kar ïa ki lyngkot lyngkai kiba tam, ym dei ban pynbijai wat khyndiat ruh. Kumta ki la kar ïa ki baroh, bad ki la pyndap ka dar shang da ki lyngkot lyngkai na ki san tylli ki pud barli kiba la tam na kito kiba la ïa bam. Haba ki paidbah ki la ïohi ïa kane ka dak ka shin kaba u la leh, ki la ong, Une u dei da shisha u nongïathuhlypa uba dei ban wan sha ka pyrthei. Haba u la ïohi ba kin sa wan bad ring ïa u da ka bor ban pynlong syiem ïa u, u Jisu u la phet biang shalor lum tang marwei hi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha ka Gospel lada ngi peit bniah ngi lah ban ïohi ar jait ki jinglong jong ki briew ha khmat kano kano ka jingdonkam jong ngi, ha khmat kano kano ka kam ki jam jong ngi, ha khmat kano kano ka jingeh, lada dei ha ka ïing ka sem jong ngi, lada dei ha ka imlang sahlang jong ngi, lada dei ha ka jaka trei jong ngi, lada dei ha ka pule ka puthi jong ki khynnah, ngi lah ban ïohi kum kine ar jait ki briew. Don ki briew ha khmat ki jingeh ki pyrshang ban wad ïa ka jingbah hangto. Ngi lah ban ong ki briew kiba don barabor ïa ka jinglong jingmut kaba pynlong ïa ki ban peit bha wat hapdeng ki jingjynjar. Kine ki long ki jait briew kiba peit ïa ka jingbah, ki peit da ka jingkyrmen ïa kino kino ki kam, kino kino ki jinglong, kaba lehse ka lah ban long ka jingjynjar palat, lehse ha khmat ki jingpang, lehse ha khmat ki jingduk, lehse ha khmat ki briew kiba ïaleh pyrshah ïa ki, ki barabor ki peit da ka jingkyrmen. Don sa kawei pat ka jait briew, ha khmat kino kino ki jingjia, ki peit da ki jingsniew. Ki peit sniew ïa ki baroh. Ki pynduh jingkyrmen ïa kiwei ruh haba ki peit sniew kumne. Bad ngi lah ban ïohi ïa kane ka jinglong ha kine arngut ki apostol jong u Jisu. Uwei u long Philip, uwei u long Andrew. U Philip, haba u Jisu u ong, "Peit, ai bam ïa kine ki briew," u la wanrah ka jingkheiñ kaba palat. U la sdang ban ong, "Peit, kat kine ki briew mano ba lah ban ai jingbam? Wat 200 denari ruh kam dap ban ai jingbam ïa ki, bad kaba ban pynleit noh ïa ki." Bunsien ki briew ki kynran dieng. Lehse ki lah ban long hapdeng ki khynnah skul, lehse ki briew ki khynnah samla kiba pule. Haba wan ka jingeh khyndiat ki kynran dieng. Ngi lah ban ïohi khynnah kiba la sangeh ban pule, namar ba ki don jingeh ba bun palat. Ki duh jingkyrmen. Lehse ki la sdang da ka jingkyrmen, ki la sdang da ka jingkyrmen, hynrei hapdeng lynti pat ki sangeh. Ngi lah ban ïohsngew bun ki khynnah kiba pule stad, kiba stad shisha, hynrei ha khmat ki jingeh kim lah shuh ban ïai bteng, kim lah shuh ban ïai shaphrang. Namar ki buh ha khmat jong ki bun ki mawjyntud. Bad hangne u Philip u la buh mawjyntud ha khmat u Jisu. U la buh mawjyntud bad ong, "Jisu, kane phim dei ban shim ïa ka jingrai, kane ka bynta shu ïeh noh, namar ngim lah ban treh ei ei." Ka ktien U Blei ka ong, haba u Jisu u la kylli ïa kane ka jingkylli, u Jisu u tip kaei kaba u dei ban leh. Ka ktien U Blei ka kren shai kdar hangne, haba u Jisu u la kylli, u Jisu u tip ba un leh kumno, u tip lypa ba u dei ban leh kumno. Hynrei u la kylli kane ka jingkylli ban tynjuh, ban tip ïa ka jinglong jingmut jong u Philip. Teng teng ha ka jingim jong ngi, ngi ïakynduh kum kine ki jingeh. U Jisu u tip lypa kumno un leh ha khmat ki jingeh jong ngi. Bad un buh ha khmat jong ngi ki jingeh khyndiat khynjoi. Lehse ka lah ban long jingpang, ka jingshitom, ki jingduk, ka jingïapher jingmut, ne ha ka ïing ka sem jong ngi kam ïadei jingmut, wat haba jia kum kane ka jinglong, bun ki briew ki duh jingkyrmen. Ki kynran dien, lehse ki pynsniew pynban ïa kata ka jinglong kaba kham sniew palat, shaba palat ban ïa kaba don. Bad ki kren beiñ, lehse don ki briew ki phet jingai, don ki briew ki shongkhlad, teng teng haba ngi peit ki ïing ka sem jong ngi ngi lah ban ïohi, ha khmat ki jingeh ba rit, kaba u Jisu u tip kumno un leh, ngi pat, ngi rai kumwei pat, ngi ong cancel noh, ngi ong bym long shuh kane ka jinglong, bym long shuh ban trei kumne. Teng teng ka lah ban long kaba ïadei bad ka jingïadei jong ngi hynmen ki para. Bun sien ngi poi sha ka jingïakajia, ka jingïapait, namar ba ngi don kane ka jinglong jingmut kaba sniew hapoh jong ngi. Ngi bishar lypa ïa ki briew. Ngi pynrem lypa ïa ki briew. Ngi ong ym long shuh ban ïadei bad kita ki briew. Ym long shuh ban sdang ban leh kane ka kam. Bad nangta ngi pynsniew ïa ka suk ka saiñ jong kiwei. Hynrei ngi lah ban ïohi ïa ka jinglong babha ha u Andrew. U Jisu u tip lypa kumno un leh. Mynta ngi ngim donkam ban khuslai. Andrew u la sngewthuh ïa ka jingmut jong u Jisu. Andrew u la sngewthuh ïa ka jinglong jong u Jisu. Andrew u la ïohi ïa ka jingkraw jong u Jisu. Andrew u la ïohi ïa ka bor jong u Jisu. Andrew u la ïohi u Jisu u lah ban pynjanai ïa kaba duna. U Philip u ong, u Jisu um don bor ei ei. Lada ma nga u briew nga trei, ka lah ban ïarap ïa u. Andrew u long ka dak ka shin jong bun ki briew jong kane ka juk. Sorry, u Philip u long ka dak ka shin jong bun ki briew jong kane ka juk. Ba ngi duh jingkyrmen. Ngi kloi ban duh jingkyrmen. Hynrei Andrew u long u briew uba don ka jingkyrmen. U don ka jinglong jingmut ba don jingkyrmen. Bad namar ba u don jingkyrmen, u lah ban ïohi ïa ki ar tylli ki dohkha bad san tylli ki kpu bad u ong, ha lade, lada nga lah ban pynpoi ïa kane, u Jisu un sa leh ïa kaba donkam. Ka jingkyrmen. Teng teng ngi im ha ka jingrit kumne. Lehse ngi im ha ka jingtlot kumne. Lehse ngi im hapdeng ka jingeh. Don bun ki briew kiba wan duwai, ki don ka jingkyrmen. Lada ngi lah ban pynpoi ïa ngi ha khmat U Jisu ngin sa koit. Don bun kiba pang kumne. Wat haba thiah jingpang, ki pyrkhat lada ngan jin da la ïoh ban leit duwai ngan sa koit. Lehse ki doktor lehse ki ong, peit, kane ka jinglong jong ka jingpang ym don dawai ei ei ban pynkoit ïa phi. Hynrei don ki briew kiba kyrmen palat ïa kata ka ktien ba la pynduh jingkyrmen ïa ki. Kane ka long ka jinglong kaba ngi dei ban don. Kane ka long ka jinglong jingmut kaba wanrah ïa ka kti jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Bun sien ki briew kim don por shuh, ne kim lah ïaishah shuh, bad ki ïeh noh shisyndon kum u Philip. Bun ki briew, wat lada ngi long kiba ngeit, ngi kloi ban ïeh noh, ngi don bun ki daw ban pynsan ïa ka jingmut jong ngi. Ngi don bun ki argument, ngi nang ban ïatainia, ngi lah ban peit ïa baroh shiliang jong ka jingim jong ngi bad ngong, peit, kane ka long ka jinglong kaba mynshuwa, mynta bad lashai ruh. Ngim ju peit ïa ka liang jong U Blei. Andrew u don ka jingkyrmen. U la wanrah ar tylli ki dohkha bad san tylli ki puh bad u ong, Jisu, peit, ngi don tang katne, hynrei nga ngeit lada ka poi sha ka kti jong me, ka lah ban pynkylla. Namar nga shait ïohi phi shait leh kam bylla. Nga shait ïohi phi pynroi bun kiei kiei baroh. Nga shait ïohi phi pynkoit ïa kiba pang. Nga la ïohsngew bun sien haba phi leh kum kine ki kam babha. Bad mynta nga kyrmen ha me. Hooid, nga don ka daw ban duh jingkyrmen, namar kat kine ki briew, bad ar tylli ki dohkha, bad san tylli ki puh, lada nga peit kum u briew, ngam lah. Hynrei mynta, nga wan aiti noh ha me ïa kane. Nga kloi ban aiti noh ha me, namar nga don ka jingkyrmen, shisien ka la poi sha ka kti jong me, shisien me shim bynta, shim die pura ïa kane ka jingtlot jong nga, kan ym sah kum ka jingtlot, hynrei kan kylla long ka jingkyllain ban long ka jingkyrkhu. Bad u la pynpoi ïa ki ar tylli ki dohkha bad san tylli ki puh ha ka kti jong U Jisu. Ko hynmen ko para, ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban kylli. Haba ngi don jingeh, haba ngi don jingartatien, haba ngi don ki jingtlot, haba ngi ïakynduh jingeh kaba palat ha ka jingim jong ngi, haba ngi don ki jingshitom, hato ngi pynpoi ne em kita ki jingshitom ha ka kti jong U Jisu? Ne ngi pynpoi shano ïa ka jingeh, kum u Philip lehse ngi pynblad ïa ki briew sawdong jong ngi. Ngi lah ban pynblad ïa ka jingeh jong ki briew sawdong jong ngi. Lehse ngi pynblad ïa ka jinglong jingman jong ki ïing ki sem jong ngi lyngba kum kane ka jinglong jingmut. Hynrei ngi dei ban don ki hynmen ki para kiba don ka jinglong kum u Andrew. Rah ïa ka jingeh, kyntiew ïa ka jingeh, kyntiew ïa ka jingshitom sha ka kti jong U Khrist. Namar ka ktien U Blei ka ong, U Jisu u tip lypa kumno un leh. Katba phi thiah pang, lehse don kiba sngap ïa nga kiba thiah pang. Katba phi thiah pang ha ka jingthiah pang jong phi, hato phi don ne em ïa ka jingmut, ka jingngeit ban kyntiew ïa ka jingpang jong phi sha U Jisu? Namar U Jisu u tip lypa kumno un leh ïa phi. Kumno un leh ïa kane ka jingeh kaba phi ïakynduh. Kumno un leh ïa kane ka ram kaba phi kit. Kumno un leh ïa kane ka jingduk kaba phi don ha ka ïing ka sem jong phi. Kumno un leh ïa kane ka jingeh ma phi kum ki khynnah pule ne kiba wad ïa ki kam ki jam. U Jisu u tip lypa kumno un leh. Tang kawei ngi donkam, rah noh ïa kine sha U Jisu. Wat nym long kiba peit sniew ïa ka jinglong jong phi mynta. Peit da ka jingkyrmen. To long kiba kyrmen ha U Jisu. Bad hangta kan sa jia ïa ka kam bylla. Kano kano ka jinglong jong phi, kano kano ka jingeh jong phi, kano kano ka jingsngewsih jong phi, kyntiew ïa U Jisu. Khamtam eh ha kane ka Ïukharist bakhuid, ngin nang kyntiew ïa ka jingeh baroh. Namar shisien kata ka jingeh jong phi ka poi sha U Jisu, u tip kumno ban leh. Bad phin sa kmen, bad kiwei ruh kin kmen, kumba ki paid baroh kiba bam kdang, bad dang don ruh ïa ki puh ba tam. Ka jingkmen kam sangeh shuh, kan sahkut shuh sha tang ki briew kiba ïoh bad. Hynrei kata ka jingkmen ka sdang ban pdiang kylleng kylleng haba ngi kloi ban ïatreilang bad U Jisu. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi, ba ngin dup don ka jinglong jingmut kum u Andrew, ym kum u Philip ba pynduh jingkyrmen, ba pei sniew. Ai ba ai ha ngi kata ka jinglong ban peit sha me da ka jingkyrmen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah deiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, u la thiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 374. Ha ka pliang lem bad u kpu ïa la dohnud ïa wan tyrwa. Ka jingim jong nga kan long ka jong me, me u jong nga. Kum shi jaw ha ka kuri Trai lem bad me to sha ngan sah. Me ka waiñ nga bad ka um, ïasnoh lang nga ka jingkñia. Ai ngin im namar jong me baroh shi sngi man la ka sngi. Bym dei shuh ma ngi ba im, dei ma me ba im ha ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ha ka jingisynei jong me ko Trai ngi kyrpad, to pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka ïing ka sem jong me, ba hapoh ka jingïarap jong ka jingïada jong me, kan ym duh noh ïa kata kaba ka la ïoh pdiang, bad kan ïoh ïa ka jingai kiba neh junom. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh pyndon burom shuh shuh ïa me. Naba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Namar haba la pynduh ïa ka barim, la thaw thymmai ïa ka pyrthei kaba la jot la phra, bad ïa ka jingim jong ngi la pynbha biang ha U Khrist. Namar kata, haba la dap mia da ka jingkmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka rsa da ka jingïaroh ïa me. Ki bor bneng ruh bad ki hynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, bad ki ïa pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana. jingim jong ngi ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ, ba ngin dup kyrmen lyngba U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingkylla, ka jingpynthymmai, ka jingjop. Kumba u Andrew u la aiti ïa ar tylli ki kpu, san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha, ngi ruh ngi aiti baroh ki jingrit jong ngi, jingduna jong ngi, jingpang jong ngi, jingshitom jong ngi, ïa ki ïing ki sem jong ngi ha kane ka por, ba U Jisu un leh kam bylla, namar U Jisu u tip kumno un leh. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh ban wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu, sngewbha duwai kyrpang na ka bynta ki shi kurim baroh ba la ai kyrteng, ba don jingmut ban wan shim bynta ha ka retreat ha ka taïew ban wan, 24, 25, 26. Ngi aiti kyrpang ïa ki ba U Jisu un leh kam bylla halor jong ki, katba ki wan aiti ïa ka jingngeit jong ki, kumba ngi puson mynta. Kumjuh ruh ma ngi iwei pa iwei ruh. Ha kano kano ka jinglong kaba ngi im mynta, ngin aiti kata ka jinglong bad ngi kyrpad ïa U Jisu ban leh ïa kaba donkam. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïaduk Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha ko me U Khun langbrot jong U Blei, ha ko me uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. ban aiti ha me ïa ka jingim jong ngi ryngkat bad une u kpu ba im, u kpu ba pynkdang ïa ngi, communion bakhuid, communion mynsiem. Me la ai lad ïa ngi sa shisien ban pdiang ïa me Jisu, ba men nang pynkdang ïa ngi. Namar me tip lypa kumno ban leh haba ngi duna, haba ngi tlot, haba ngi pang, haba ngi shitom, haba ngi thiah pang ha ka jingthiah. Jisu ba ïeit, ngi ngeit skhem ka bor jong me ka wan hiar. Namar haba ngi khot kyrpad ïa me, haba ngi peit ïa me, haba me ïohi ïa ka jinglong jong ngi, me tip kumno ban leh. Jisu ba ïeit, ai ïa kine ki hynmen ki para baroh kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ai ba ka jingïeit jong ngi, ba ka jingshitrhem jingïeit jong ngi ka nang ka long kaba seisoh ha ka jingim jong ngi mynta. Namar ki la wan sngap ïa me kum kita ki briew, ki la wan sha ka ri kynjah ban sngap ïa me, bad mem shym la ïehnoh ïa ki marwei. Katba kine ki hynmen ki para ki shim bynta ha kane ka Mass online, katba ki shim bynta na la ka jong ki ïing ka sem, katba ki shong duwai Ri Blei, Jisu me nang tai ïa ki, me nang pynkoit ïa ki, me nang pyllait lut ïa ki, me nang kyntiew burom ïa ki, me nang tai ïa ki bynta kaba ki pang ki shitom. Ai ba ki nang ïoh jingkyrmen mynta ba ngin dup lah ban long bad me Jisu. Me nang kyrkhu ïa ngi, me nang shimti pura ïa ngi, me nang ïalam lynti ïa ngi, kyrkhu ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, ai bor, ai bor, ai bor ïa ngi ko Jisu, pynkoit ïa ngi ko Jisu, pyllait lut ïa ngi ko Jisu. Na baroh ka jingtei jingkongna, na u ksuid u kret, na ka bor jong u bymman, na ki jingpang jingshitom, na ki kñiang jong ki jingpang, ngi wan aiti ha me ko Jisu. Peit isynei ïa kine ki hynmen ki para baroh, peit isynei ïa kiba thiah pang ha ki hospital bapher bapher. Ai ba kin nang ïoh bor, ba kin ym duh jingkyrmen, ba kin ym sngewsih, ba kin ym tieng Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ha ka jingïeit ba skhem jong me ko Trai ngi kyrpad, to sumar sukher ïa kito kiba me la pyllait im, ba haba la siewspah da ka jingshah shitom u Khun jong me, kin lah ban ïakmen ha ka jingmihpat jong u, uba im bad synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong ka jingmihpat jong U Khrist. Haleluia, haleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Haleluia, haleluia. Nambar 102. 102. Khrist U Trai u la mihpat, bad Khrist san kyrkieh ban leit, la ka nguh ka dem ban ai, ban ïapla la ka jingngeit, ban pynim ïa ngi ki mraw na jingtim ka pop bakhraw. Khrist u Khun langbrot Paskha, u shah kem u la shah kñia. Ka burom ha U Kpa bad U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom.